Kajingnya puson kajingnya ni step ka pamta kalong naku ini pang kiba ngalap nong ka pang kaba ngijia puli bha hakaktian ke jong blai kam dei ke ka patmai ka bangan non ra preng jong pi hindrei kalong pat ka pang ka badon kam ban pen kan mau na ka por shakapor yang i wei pi ban ngakwa ban puson nginya puson hani ka step ka pamta na ki katon ni bentana naku ke bentana ka gospel ke jong Mattheus kalon nong ka ban riu kadi kijing hikai kijong ujisu kawai ni kijing hikai ki babon kijong ujisu ki bu hikai but nginya puli galanong ka banriu ngin kajing pusan kajing ini step ka bamta ka dei na ka khat ka bar pausan hadu ka balai pausal bala da pipet ki bible ki jong pi hang to ka phang to ka tho kajing khuslai ya kajing im but kajing sumar ublai kajing khuslai ya kajing im but kajing sumar ublai. But let's say hari step ngalap nong nginbu hakin ki kantin ya kajing puson kajing hari ni kesngi itu kantin ki bu jisu wang hakad khat ka ba pusan wang na makatang wang pi what khuslai yala kajing em what khuslai yala kajing em habangi pai saudong jengi ni pet saudong jengi kajing em kajing but ngalap nong badan shibon ki bala banong ki daw ban pen khuslai yangi ki berit ki bakrau ki ba idan kam ki bam idan kam dan shibun ki bala ban pin khuslai ni bat komong wei nong tho kini kajing khuslai jong kajing em barbor ki longkum kita ki bawan par suki sor ha ki jingmut jing perkat ki jong pi bat ki luti ki jing othia ki jong pi ki luti ki jing suk ki jong pi ban kejing khuslai kam jushim shuti hakano no po kala banwan hakano no po baladangim husiar kala banwan hakano kanu kapor kadan kawi ka survey ka ba ki jule na kawi ni ki seng ka kaleng ka pertai ka bakile but ka baki jule man ka snem ka baki khot what worries the world lani ke ka ba pin khuslai ka pertai but ki jule ka ni ka survey man ka snem but kile ini ka survey hakum ba art pusan nalai poteli ki ri keleng ka partai but how ni banai February arja pusan ki lale yang ka survey but ki ai report ke jongki but kila jer kerteng ya santeli ki bala banong ki daw ki ba hakmat ki dan shibun tama santeli ki daw ki ba hakmat ki ba pin khuslai ki briu keleng ka partai baningkong ka bawan ningkong na pling kita ka dei kajing khuslai phang kajing long jing man hakim long kasalang hak bidei bat kajing sniu krem nani kajing le don bor kajing sniu bat kajing le don bor kajing snam kata ka bawan ningkong ka ba kajing khuslai ka pin khuslai gibri keleng ka pertai ka dei shapang kajing kiudor la kalong ka mar ka mata ka bam ka di lani hakinu gibenta kajing kiudor ka weipat kajing ka balai kajing khuslai ka dei hak bidei bat kajing duk ki baduk ki khuslai bekiduk ki baruspa ki khuslai o kiduk mo tang bakata ka kajing khuslai ka ba yokyam lang ya baro kajing bam yok kajing khuslai gi samla kajing bam don kam kajing bam yok kam kata ka gawi ni kajing khuslai ba kawai pat ka basan ka dei kajing khuslai phang ka kot ka khya kajing health issues mo kajing khuslai phang ka kot ka khya but compare but kajing pin good hangni hakabedi bagni ka survey kalong ba compare hakanu ka ri pidon compare ke karta ka jong pi compare hakanu ka pateng pidon la ka de kanika juk ka jingi mental ni hakabala lit nyo kidan shibon ki hakani ka partai bat saudong jongi kabala ban penlong yangi ki bangin do mensim bat bangin ngat hakajing riam jong kajing khuslai but kadang kawaipat kajing wat benia jong ki psychologist ki ong kumni ki ong hakashisni bara na pleng jongi tongan bu syada kan ewe kajing keli kan nungon na pleng jong pi ki bam ju khuslai ra ki ladadan ngan ong pi pila ban tia ka po bang keren lani let nyo kan ka kubor kam din am ta jong pi kajingong kalong ba
baru na paling jungi bon na paling jungi ngi dan lagi jong ki jing khuslai ba ha jing ti ki jing wa jong ki psychologist ki ong kum ni ki ong na ta jing khuslai jungi baro ka bangi dan ha ka shisngi lani ha ka ki por baro sau po na ka shispa lemut sau po persen na ta jing khuslai ki jungi ni khuslai ya ke ka banumja sau po na ka shispa ka ding ni khuslai ya ke ka banumja dalele lai po nakasispa jong ke bangi khuslai ni khuslai ya ke ka bladam ka bangim la le isu khadar nakasispa jong ke bangi khuslai ni khuslai ki bri ki ong ayu kin mut ayu kam tam ngalap hapring jungi jap mri jungi yamlian bangi kasi ni sobet kin ong gumno pi ndo ni khuslai nadang ale kum tu khuslai ong gumno itu ong gumno tu balik keren gumto yang ni khuslai sepang ke baki beri ke dong si ke baki beri ki pakat sepang jongi si pau nak si spa kajing khuslai ke di sepang kakot kakia bat kan ke si pau persen ke di berbor ke di sepang kakot kakia kabam songnya ni khuslai ya ke kajing pang kabangim don kabayong ni don kabang ni sutarai na mabungla pulih na Google ngaset kemut mentara sengi ngaking ngakli kakta kakejat pitai kita baru hagi simptom ha Google ni kong menu kong pio kanser pidon tumor tidon sibun ki doktor Google ki bawat jingpang tang nakadaw ba longkum tu ti sipau persen naka kata bangi khuslai pang ko kya ka kabam song niaแต่พี่เข็นลุดกีตาบ้าก็เข็นเสาพอไลพอคัดอาร์มาชิพอก็ปล่อยเข็นได้พออาร์เปอร์เซ็นต์ก็เข็นได้พออาร์สิ่งอะไรบ้างบ่เข็นได้พออาร์นักชิสปะจงเกี่ยกิบิคุสไลกิริกบอมชงเนี่ยตั้งพระนักชิสปะตั้งพระเปอร์เซ็นต์กับบังคุสไลกิริกกับบชิชากับบชงเนี่ยกับละบัญจากับบจาชิชาจริงๆกับบลงชิชาkabamut kumno kababun naki ki jing khuslai ha jing im ka jungi ki dei ha ki bamantoi ki bam poise ishe ban hangni niui ba ka jing khuslai kalong kum kinong tu ki ba but tanya kan mas panginong tu ni kabahakan no pa pimpoi pakhat pitia ru gini sor kiwan pisong taksi ru gini iwan nei kajing khuslai kawan de kum tu ting pinang aram lang song kai ba kensan kawan kajing khuslai kensan ban kumuno hikai ngakran gini nglaju i dalak jong ki kmat ki kena mentang ya kran mang yo sngo ba ki beri kran pang panic attack anxiety attack but kita long shisha kum ta ngalaju ya slok anungut chuki kena ki bawan ki wan saklas ki kita kenyu kita pu batsa tu na pet baleyu nama ba ki yo kita ki on anxiety attack ti nama bale ba don na pling juki lili song nia ki klet get mit kat ahing lani ki klet khulom lani ki menhani liga barang sudah jaman ni kowe exam kowe ke kena ka kamera exam to exam kensan kenyu taki keti bat namar beli namar ba ka klet kalong blank kensan ke jingmut jephat ke jongka kam ken mau bat ka pe kita ki parlo kiwi ba to exam hajan ki ni kinang shim extra paper we hedin go bat nak khuslai akan de sadam hadu ba hab yalam syakawi pa kamera bagan to aka cakar ba long marwe ban like ki distraction anxiety khuslai hadu kata-kata ki jing khuslai kita ki bengi ki ja hakan ka pertai hakan ka juk mentang bat kuma ong pi kani kaken thubru wat iki bangit mo ki bangit tang nakda balapen imingi tang nakda bangilamat iuci sukres tang nakda bangirwa ngi mani mene kado kata kamut bangilalong imun ngilalan kita ki hinre ni dandu harta ka jaka ka baladang ngim husiar ngiru ngila bangin ngat ngiru ngila ban liat sha ka jingriam jong ka jing khuslai but hangni ngi puli de na makta daw ni singi don sibur kita kat bible ni ki wipat ki bentan re ni singi ni pe tik tai ke bu jisu ayu bu jisu don ban hikai ban peni ngi hak be bat ka jing khuslai but ngi jisu do maham
udah kang yang ida leli banong wat khuslai penuh kami kitin wat kabamut kepada maham pada leli ru pemdei ban ailat ya kajing khuslai kadai kapom jong kajing bam syania hakikular bat kajing pendap kajong play anong biang kajing kular kajing khuslai kadai kapom jong kajing bam syania hakikular bat hakajing la kajong ublay hakajing kajing ban ngala panong nganut panong gini bakade kan ni kawai kapop kaba ki bangit kambun sin ki kloy bangat ki kloy ban le ban ya kawai pat kajat pop nila de ki bangit te ki wi pop ki bakam deadly ngim de kham ya le mo ki bakam ishakai ki bangi dala banong peleng ngin bakade kapom ngim da kham ya le nasi tang bakane te dam husiar hi modman kasngi makyak he dang step ni kloy ban ngat but kata ketiga iga ba ngidon kaman pengen mau ni kasngi ke bamta kajing khuslai barabo ka penlong yangi bangin ye shim ya galyang jong nong shun ban penkutnya bau blay umlong ubala bangin syania kaktin ke jong bau blay umlong ubala bau badi hok banyo kajing syania kajing ya kajing mani kajing bat ngakok ban ong kani kawi ka badan kam hadu ta ba pen ken ma ke ai ha kajing im kajungi ka baleno ya ka bor bat ya kajing long bala ban syania jong blay Keke baro hakajing im kajingi kabaleno ya kabor kajong blay bat ya kajing yaine kajong blay katangi khot ya kakapop kata berbokan di kapop keke kapap penlong yangi bangin perkat bau blay ngimla bangin syania kaktin kajung ngimla bangin syania ya kajing long yaine kajung ya kajing bahar kajung kata berbok kapap penlong ngi bangin artatin kata berbor kalong kapop bat dena mata daw ngim lingok bali jisu ong ini kintin hari ni kerja kebar pusan sengap pulih biang piwang namar kata ngaong hapi wat khuslai yala kajing im ke ai ba pen bam lani ke ai ba pen di lemni ka met jong pi ke ai ba pen kup kajing im kamlong ka ba kham kor ya kajing bam ka met ru ya kajan kup pe biang ti bentai besakmat wang namar kata ngalaju ong pi ki Bible study wang kumdong man ba pi pulih ka kitin kajong blay intang sudan iti kintin namar kata lani hindrei kamut pi pe chenjrong pi puli ti khot ke chenjrong lada uang nama kata puli ke khot ke chenjrong ke khot ke sawong no omdan ubala ban sakri arngut ki kenrat na ba un isi uwe but un eat uwe lani un bat uwe but un lendet uwe pimla ban sakri u blay bat ya kaspa hang ni ke ai ka ba jisu ong hakne ke khot ka ba sakmat Upin kan mau ya ki bangit. Upin kan mau ya gini kisenran begini bas ngap ya hang ni. Badalele ru ngim de ban im ya kajing im hakaba ublay umlong ukenran ujangi. Bet pimla ban sakri akan rat pimla ban sakri ublay lani kaspa. Hang ni jisu shimlalong persa kaspa mo. Buat sung thu bakla penrem ya kajing rospa penrem ya kaspa anriu. Upenrem yang gue, upenrem ya kata ke jinglong bansyanya bakas pahi kalabiang. Upenrem ya kata ke jinglong ban perkat bang aladon kani aram katu melelim dan kam khuslai syu katu upenrem ya kata ke jinglong. Pat hang ni uji suang nu wong pemla ban syakri arkanrat kabamut pi penlong yu blay bulong kenrat ke jim jong pi ni pi penlong ya kaspa ya ke jing don jing em ke jong pi ya ke jing la ke jong pi ya kita bawa kenong kaya ka kenrat halo jong pi tama pimla ban pelong bawa bat hang ni ke igi bu chi suang hang ni ka ka ba pusa la da blay batang mau hi ulong mau kenrat ha ke jing em ke jong pi pin syam batang ublay hi ulabiang la da pi penlong ya kaspa lada pi penlong ya kajing don jing em kajong pi lada pi penlong ya kekerdan kajong pi ya kajing start kajong pi kajing ide kajong pi lada pi penlong ya kita ki baro bakin long kenrat bakin diki ba pi boy kajing syania jong pi yang ta pinsyam ba mdap pinsyam ba mlong bat hang ni uji suang lada ublay long kenrat jong pi pin poi syakni kajing penkut nia batang ublay ngalabiang bat hang ni satara upoi ka dekat ka san wang nambah kata Uang nama kata lada ublay ulang kenderaan ujong pi. Lada ublay ulang kenderaan
utrai hakajim ke jong pi balai pi kuslai pi kan ke dai ni balai pi kuslai hang ni beteng susung ni weekend ba sungtana haba pi puri ni habang puri ba ngapet pangan ka kentin hakni pareng kuslai ni ong wari ni wari kata dia kentin pareng bat habang puli ngawat benya katu ka ni ka kentin pareng wari kawan nak ka kentin hendai na ke Jerman ka baki ong Wergen haka kentin Jerman kamut ban ksi kipen kelas kentin pareng wari kajing kuslai berapa kalau ngomong saksi kaksi ipi ka penduk mensim ipi ka penlong ipi ba penumla ba pen long lai lui kata ka kajing long jong kajing kuslai pi ka kejap no ya kajinget ka lute no sibun ki bangin sepet hang ka singim ka bam tapat hang ni ucisu ke buang wat kuslai nama kata yala ka jong kajingim ngako ban pet santali ki bu jisu wang balai wai ka daw balai ngim di bangin kuslai balai kam de yangi bangin kuslai kan kabaning kong ing ni pe wang wat kuslai ke ba pen bam ke ba pen di lemni kam met ke jong pi ke ba pen kup pe ti dekat iba buat yang kentin buat yang ni kajing kamlong kabakam kor ya kajing bam kamet ru ya kajan kum hato kajing kamlong kabakam kor ya kajing bam bat kamet ya kajan kum pet hang ni ke buci su penih ni penih ni hang ni ban hikai kini brio balai kim dan kam kim de ban kuslai kasuk man chuang wat kuslai nei ten riang ni jisu udah pensyai balai pim di ban kuslai madang ni ke bu jisu ang ni wang pet sini kajing kalong ka bakam kordor ban ya ka bam bat ka kup kasem bat hang ni wang kajing kalong ka bakam kor ka bamut kum no ka bamut lada ublai ula ban ai pi kajing manu ba ai kajing manu ba penong kajing dai ublai bat kakam ban le yu kakam ban ai bam le kakam ban ai jing im ne ke ga bakam kakam ban ai jing im bat hang ni ke bu jisu ong ni wang akwa pinyu i ni ko we ba ublei ulong ubala ban le ka bakam krau banyak kata ke ba pipi kuslai pang ka baning kong balai jisu ang pemli ban kuslai nama baka jing kuslai ka pen bakla ya ka jing ui ka jungi ka pen bakla ya ka kom ui ka jingi habangi kuslai ngi bi tek tang hangni wang pi kuslai ya ka bam pi kuslai ya ka kop ka sam pi kuslai tang ka ni ka barit Henry piklet ya kan ni gawe ba ublei ula tau ya pi ublei ula persat mensim ya pi bat ka kam ban le kumta kakam ban le kata bat ublei ula ban le kata bat pimudur ba une ublei ubala ban ai jing ya pi on pencha tangan ya pi kata ke bu jisu wang ke ka bakam ban ai jing ne kakam ban ai bam ne wang kakam ban ai jing ti henry une ublei ula ban le kata ti lada pi kuslai ka penlong ya pi lani larbu ikui per kintien ka jing kuslai ka insult ublei kalong kum ba pinyo benyu blei banong bu blei ula ban le ki hoi ula ban ai jing yang atang mani ka kham dan kam kan ni pi ka kham la kan ni ka jing kuslai ka penlong yangi bangin perkat ba ublei ula ban le yini baret tame kan ni ka wete umla ka pen bakla ya ka kom yo i ka jing pe wanam sung tho baklang ni kini ki bre ha ka po bu chi su kran ni kini kini ki bre mni ba ki maka jing sok mo ki ma ki po ki ba kham ban yang a ba pi kini kibrim hakapo bu jisu kren yang ni lepi pai biang siki sngi kipo jong ki gospel kipo jong jisu penlap ba ki babon ki briu ki ki bela naka sngi shaka sngi ka lapi ong ka kalong ka bajenjar bakin yo ki hablet nakawi ke chaka ka kham jinga la kalong ka bam kam di ka sok eki bakin yo wepu inong bela utrei bat uyo berboka ka pisa ka kamai ju yo ka bakut jong sngi mdei hadin shitayo mdei hadin shibnai but
ki nakti shakpo kum tabe kim la ban pakhat jangai nang ta pi kini gibril kim dei kim kum hakipor ki jangi haga ba phila ba phin bo lupa ka bam gadi jo pi tap afret shibun phila ban le shibun ki de nak ta do jisu phimlingo habu hikai ki bikin duai wang haba pi duai kum ni to hangi ke jing bam ke jungi ka bahala ke sengi na makata di condition jongi ba ke jing jongi ke di bam menta la shai kim tip na ikin yo ni mo ta dau kha pan shania oble bu nai ke jing bam hala ka sengi ni la dingi pli ke fritz ke jungi ke ika jing thu khana ngi don hang tu hadu lo shem tayo kanang don mo sei ki lai puja ki frozen yu ki mingim dan mo ni dan lut nadang sedang ngim dan kam bangin kuslai ya kita ki kini ki briu ki dan shibun ki daw bakin hap ban kuslai kinong sensyar ki jongki kim ai ke jing sngan ya ki kim dan ki retirement benefit kum mga mapi kim dan ki fixed deposit ki ba kum mga mapi kim dan jakaputa stu kim dan kita ki ru ki hap man shania ki dan shibun hakui pergi kintin ki dan shibun ka daw bakin kuslai but ya ki ba kum kita ki briu chi supe ya ki wong no wong wat kuslai bali wong kumta wong na mag ba ublay udan ka bor uni ublay ubadan ka bor ban penlong ya ka jingim ban thaw ka jingim udi uni jo ublay ru ubadan ka bor ban sustain lani ban penne ya ka jingim amen ngi berbor ting ngi ka ngi khuslai berbor ka penlong ku mengaju ang pi berbor ka penlong ngi bangin yo ya ublay ngi penrit ti ublay Kumong tu jirai berjirai berkata, I have made you too small in my eyes. Ngelap penrit, palat emi try ngai ngoi memang melong udang penkia, me penkia yang kan ni pada try hablet specialist. Pe wanum sung tho baklai ke ik mong nang ni. Ngam long persai ke jing di dawai ngam long persai ke jing le doktor ngi dan kam kita berkata henai ngakwa ban ong ni goi. Lada ke jing syania ke jing ka long hangta ngila baklah. Ngila baklah ni hangta. Ngi pentat dor ngi penrit ublay banong ublay ula ban ai jingem yang tang ba ini kuli pi bala ban pennek yang man ka step mo klok man ka step ini ban pennek yang ngasu di kuli bet jisu ladau jin ladau jin la tho ka bible kini si menta kan jin long ubreu onom tang de kidawai ini ru dakaktin ke jong blay amen ni babong ni pakhat kum tangi penret yo blay hadu kata kani tela banle ublay kini giwi tingin le hi no ni penret ni bo ublay hai box ibarat mo ban ong ba kani ke jong ublay kani ublay jong ublay ni awat lat da kumai ni thau lat da kumai jisuang ka jing ka kham kor ublay jong pi ula banle ya kata unshu ai jing ya pi but jisuang no wang ngalawan mak ke jing ka bakum no ngalawan man ai ke jingim ka basosat ka jingim ka bakordit ya par ya trot hisad beneng wang ngalawan man ai ke jingim ka bakrahai abundant ka baslay ka batut kata di ke jingim ka buji suai ni makta wong no what kuslai pim dan kamban kuslai wong no ka tu ki dekat ki basirin wong no wong lada mapi ki balong ki babaman ngap wong mapi ki balong ki babaman pinang ban ai ki jingai babha ki khun ki jong pi ka notam ukpa jong pi ubah beneng pi ka jing khuslai ka penlongi bangin pakhat bangi khamba bangi ban ublay ni khamba bangi ban ublay bangi la bangin pakhat khamba bangi sepang ka future ka jingi sepang ka lawe ki khun ki jongi ni khuslai ki khun ni tem nyale amnu tong ni penbu ni ka deposit ni penbu dak tai ni nyale kam ni nama beli ngiting te yo kumno ublay wong pi bamaman pi pen baman lang yang ban pakhat bamanga ngamla shanya nang makta da wong wat khuslai ka jing kalong khamkor pan ni kita ki ka ba ka jing khuslai gale kumno pi puli ka khat ka ba ar phau hunri wong to khmi tho iki semneng bakim ya bet lam ni kim ya ot lam ni kim ya lum hakithia henry pen ban ukpa jong pi ubah beneng ubesai ki Pite pemlong ki bakam kor shibun yaki
pe hang ni hak po bu Jisu kren ya kan ni wai kan ni sermon la pipuli na dekat ke bas kelenong ke basan ni ke itu ba bu Jisu hang halo jong lum bat udang keren yang ni ka kubur bat phila ban mundur hang ni habu Jisu long usang halor lum hang ni bat ka the ke duriau Galilee ka dan hang the ki briu ki song saudong yu bat hang ni i ka ni phila ban mundur ka di ki song ha jaseng ki song ha sabar ni bat kini kisim ki dok ki babun ki her hang ta bat kat budang batai kat budang hikai hang ni u Jisu phila u Jisu di nong keren betibet ba u sim nuk sawi nang tu nang tu bem tu ui kini ki khuslai upet kini kisem ki her tu upet ong pet kita ong pet keluar kita tokmi kita kisem nang ni tokmi pe udong tokmi tho mde besupet to dak mi tho kemut das tadi da pet benia yaki wong ni wong ba ngakwa pa pen pet benia yaki wong la da pet kita kisem ai kita kisem kinong jing kai pi ai kita kinong jing hikai pi kim ju thung jing thung kim ju let ban ot ka kim ju le kita ki baro kim ju thau ki kita ki thiar ki jong ki kim le kita ki baro pen ban ki don kata jing start ka ba phla ka jong ki ka instinct mo kata jing start ka ba phla ka ba bleu thau ki ba ki nang ban yo ka bam ka jong ki people come tam chapang ki sim name people ki kita ni khat kita ki sim ki baher migratory ni ki bahagi portalang ki lenya kawe ka caka ka ba phla ba the people benya chapang jong ki ni jat sim ki baher na kawe ka caka na kiri ki ba peja ki ba dap tha ka portalang ki let kumno kadon kata ka signal ka bahapo jong ki kalong mu antena uba kitip ban poi hakato ka ayom hakato ko por hakato ka caka ban lit ba wat bam hang to mo kidon kata ka jingla but kide ki start hado kata ngakan ma ni puli jing thu khana po begini school pi kin ma tu jing thu khana phang to ting up ka ba sliang ka i thui kiu but don hang thia po try ba long kum no ba ka le no ka li tam ki mau khniat ka kawang hai tu ha tu tendong tu hado begini ko kan kiu mo itai thu itai nyuksa thu phang ka jing start ka ba ki kidon ngajule kini step ngakidang step step kapo dang step bam tu ngadang don marwe hing hija ngadang di ngadang le sibun gi tu ngajusong bah hajan ni hija jang kadan ka beranda hakmat bat kabang sit phalak bang sit pet kai man ka step kalong ba kajing shalak jeng ni kisem bat kidan ki dasben hang to habar bat la da pide ki ni basa municipal area pidan artli ki dasben kawe ke blue kawe ke green bat penlap ngada pet benia ba hakwe ke sin le ngada shandur bang pet ba kumno kiwan ki darung klok hiti i dasben i bajangam kimrong hiti bablu nama kitip amdan eng to mo kirong hiti bajangam bat kadang kau kisi lelai badan dan ka ngila song kiri kinjajing bam ya ka sla kida play day tu kemud ujung ki play ya terasla bada bam sei te jing bam hangta pat ngapet yang tu ngai kata jing start kata jing pla ka jing nang ka jong ki kumno ban wat bam uji suong istran wong ini beri wong pet wong blay kai ki uji su kwa banong ni pet chpang gini jat jing thau ubleu thau ki di dur ki jat mo ki jat pin pet bat nga kitu batib nga stanat na ki jat jing thau bro tip nem nga itanat na hi ya ki sem ngam di ubri bas tan ki so gi miao mo nga itanat na jingai ki so gi miao mo tanang itanat ba bangan pet banganda puli banganda pet bahi ki sem bat pin pet bas pang ki sem na kidan anai pujat kidan ki jat khmut ubleu thau ki khmut ki jong ki kat kum ka kombam ki jong ki kat kum ka kombam ki jong ki kido i babam ki jing bam he ka khmut ka kham he ka to ka renang ka kham he kido i babam jing bam ret thau ki hata do mo ke ga mong mo banong ni phi habu dari ngada ai benya kata na muji suang kami tho kemut da study ba da pule ba mo jangan subut tanya ke buji suang kaya buji suang ni wang lada ublay ulah tahu yakini kijing tahu ringkat bat kata kijing start ringkat bat kata kijing la bakin syam ya kijing bam ki ba mauhi upin biang nakam tajong ki lada ublay ulah ban lek kata nakam ta kini kijing tahu kisim
kiba shim la tau hakadur ka jong kat notam yapi kiba ula tau ba pinya sensyareng kat pat kiba ula tau ba pinong kinong mani ki jong pe hang ni wang no wang hatu phem khamkor pan khamkor shibon yaki ka jing khuslai ka ban kong ai phim ne kan no ka jing khuslai ka insult you blai ka ba ka jing khuslai ka pentat dor yangi ka penlong yangi banginum yo I ale di kum ba blai yangi blai wang nga I je phi hado kata banga kloi ban pha yu khun bla khamarwe jonga ban sha ya ka jing shitom jongka ding phna ban sha yap halor ding phna ngala ban le kata phi pakhat ban bangan sha ba phenyap na ka jing thangan phi pakhat ban bangan sha ba ki khun ki jong phi kinum yo kam phi pakhat ban bangan sha ba phenya kecing kebak kordet kebak sosan pi pakat kumta hatu pi glad ba pilong kam kor yanga bani gini gijat jing tau baro kecing kuslai ka penlong ini nama pitep pindah siam ki beri kuslai pilap ki kentin besit min sintor jong ki beri kuslai ni kat mangatem dan pi apala siam jenjar ke mangatem dan pi ni pen sonsen ladi pentat dor ladi ni ngat pi ka ba siam pap kan manga pi ni ngati balakas ni ubok imay ngati pi yo iya le de kata dor pi kajing kuslai ka penlong ini kumta pat hang ni uchi su ong kumno wang kajing kuslai kan lute no napi ya kata ka dor ka bisisha kajing kor dor ka ba pi long hakmat jong uble ka penlong ya pi ba pin perkan ba ngamlong uba kordor kaba kordor hakmat jong ublay itu jingrai bingi tin paring mo bang no his eyes are on the sparrow and he's watching over you and me ki khmat ki jong u ki pet halo kini sim yeng pat ki khmat ki jong u ki pet ya pi bat yang amen hala di kijing kotor kajong blai kabalai ni pen ni ka khot ka ba phnyo ngap ka ong ne unote na phi haba uda khuslai ru ubala ban pentam shipro yala krenyeng unote na phi haba uda khuslai ru ubala ban pentam shipro yala krenyeng haka translation ka original ka ong unote ubala ban penjrong yala ka jong kajing imru kata di jeng ubala ban pentam shipro ila renyeng lani ubala ban penjrong yala kajing im hang ni kabala pat kebuji suong ni kajing khuslai kalong kabam seso hang ni uji suong unu bala ban pentam shipro yala kerenyeng tang da kabak khuslai lada la ban jrong tang bak khuslai ngan di number 1 ban khuslai ngan jendela jrong kum iba fadi number 1 na maksin kia khuslai urut shipro tinama banganum jrong te bhabanai khuslai ne yu bleu la thanga kan ne mai khuslai amen ula pinum kala ban penlingkot ban pyong kum no nama piji nem gibri ba khuslai long no daki khuslai ni ki ajum ne kino ne bajrong lingkot no ti kajing khuslai kan numla ban penjrong pi tang makala ban penlingkot ya pi kajing khuslai kala ban pen mi snyo pi tang makala ban penli tu snyo jong pi hakimi pergi kentien uji suang kajing khuslai kalong kabam lakam kabam don jing mentoy ruem tela da pi shu khuslai ke ke pile pi khate pen ban nala ka jong kajing ngapuli ini sing yapet kai ngapuli kai ki kat ni haga internet te pi lap shibon ki journal mo ngawat kai ni ki medical journal tu balai thu spang kajing khuslai pitem lem ke baca lara pi khuslai kamet kajing ki briu kadon kata ke khot kita ki hormones kita ki kebengi khot kita ki ka fight response
Mo beliau lah tangi hak tak dur balada don ka nu kejing ma ka bawan ni. Sibu mentala da kawan ka kawan tur ka kali lani wan hap umau lani don ke ngidon nem tu kejing long ka bangi kloi ban kenrea ngikloi ban yadang ngikloi ban kadi ke bagi khot haka science ki khot kam fight response. Mo ti beliau tangi hak tak dur kanang ban yadai ni. Ti kajing khuslai pada kali aku menupi tem kajing khuslai namang kembangan pi benda kendai puar nak ke bangi khuslai ke bamja ye. Ti kajing khuslai ka activate lani ka penmi ya kita ki hormones ki khot ki stress hormones kata ka fight response mo ti lalangi khuslai ni le akum ni hakapo ngasya anuk sain hakapo pamdan ni bahap kamu ka penmi ini ki stress hormone kini ki stress hormone ki penkiu ya ka blood sugar mo namak beli hakpor lada dan ke gi basni ko baja tika tu ka fight response pi ka penlai pi ba pinyale ni ya ka tu lada ka di jing pang ne lada ka di ka jing man saw no ke le ten lada pi kuslai bre ke gi ba khamja kamut ka tu kalong ka ba pi wis no te ya ka tu ka ki hormon te ke ja kalang hakamet ke jong pi kalang hakamet ke jong pi ke ga ba janang ta kiu ko bp ti klong sam heart rate ka kham ka kiu susu bat nang ta ke ga baca kalam siki jingpang balalap ba high BP thyroid blood pressure ki stroke ki jingpang ki balai pujan ki babon ka connection ke dei bat ka jing khos lain mdei tang hakamet hakajing mut ro psychologically ro phile jamem hands pinse gendo dan sibun ibri badan nang tai nak ada bagi khos lain ki mudur ya ke ga bakhamja nei bat setting ki activate ki stress hormone ki jongki kawan kita punya ki anxiety attack panic ki kintin ki ba lalai pujat mo ki depression pidotia sleep disorder ni osno menta hab ban lem no hab ban di dawai ban yo thiaru uji suang no uang pulih ka ketien ga jonga ai klok si dekat nang ne pin yo thia jai balai pin kuslai nei lada pi kuslai pi activate gini bat hang ni kita ki bakhat kita ki lai pujat pb ki jingpang IBS irritable bowels ki bri ba kuslai ki kloi baban kata ka kpo tang su pek tiak lak pilam nem tang su kuslai pi sok po tang su kuslai la sok po myotia migraine yo kinkli kita bakot kita nak peleng pi badan baru kita ki condition check bang hayeng yo kumno pi activate ki stress hormone ki jong pi ke ga dawai angan prescribe mentara singi shaban wai jaseng ans prescribe amen balik pinu wes kai sunspat tengka te tap asia ka jingaseng ai sha by pastorit lat ni ngong pi ka jing khuslai ka lute si bon ki pipet da pi khuslai ki ni ye bagen ni pi kum ba ka di ka ba he te pi puli i kum ba he ki pi shu at malu mala di babakla ngut ki sakut jing mam ni pi amundur la di tumor kita ki bakla thia nang ni nang tai kum tu kala at ka pangga terpeng ni tu la pakat ni mat ngahap di ortho no ni la pakat ni pen he ki nama kata ke jing long jong ke jing slai bang ni ngaku banong yang ni gue makani aku bala da pinsisha medically ko mentak tayo pinsadan jaseng kentai ti ya dua iban mentak taku ki kentai ki kham kloi ban khuslai ban sindrang pipet medically penlap bahap reng sindrang bat ki kentai ki ba khambon ba khamjur ban khuslai ki di ki kentai ngamte kila lesing in hap study bhai kata tama kata ki jing shisha wat sha ka jing khuslai bakan ja lai thu khana phang wi ubri hui sin ma u ba kalok ka chung long ba kalok ka chung ba bor ka siting man kamiet ka siting ba yong nong tu ting nong tu ha ti bat kata laya daki babun kipo hakawi ka sngi ke belajar shop ke akpo gila sedang mentia ti uni ulok wi osngo dan ka jing penki yu shapo ba ulalit pen uli iwa jasisa udan tau brio bami ubawan unong tu bawan ti hakajak pun kendet utau lok upet utau brio wang wah ba pelawan ali song
utang long tu lah kendet wang balik ni. Wang ale, wang nama ilok jangan lah api pi minta lah pause nem. Lah si pause nem lah api pi minta bau long tu ubriu nuan. Dia minta kesini pi lawan. Ale apa penyakan do na ya pi. Kajing kuslai. Balengin kuslai. Pet ngam pensting kam ta mang hang ni ha mentang yo ngau sibun gini ki ni. Ki baca. Ngin le ngin ngam di bang omang siap lering hang ri ngasam. Khang ma ri ngaseng. Kham talai ri ngasam. Lada pide ki ba don pisa bo CCTV. Le lut kita ki bakhat. Hen reng ngong pi ni go we. Ngong pi ni go we. Pimla ban control ke ka banja ka jing em. Pimla. Dei uble banya dai pi. Lada utrai umtei ya kayeng ne. Lada general tho ini simta lada uble umyada. Lada uble umlong CCTV jong pi. Minat lene gitu spotli CCTV jong pi. Amen. Lene mata da uji suang wat kuslai kam mentoy em kanim. Kabasau ko ka ba pupra. Wang hindai ngong hapi bawat usalaman hakaburam jong ubaro shim lakup kumwe ne gini. Lada ublei upen kup kumta yauhur ringkau uba menta ulong lasai te labret akalawar ding kabakat nutam yapi. Api kibarit kajinget kabasau kajing kuslai kakejap no ya kajinget kajinget. Kakejap kajinget. Pet hang ni kajing kuslai berbor kalute no kajinget na ublei. Nama ublei kapoi syakatu amat benengkong. Nama bengi penrit ublei. Ni penrit ublei yang ublei ulak benlek kan ni te cai kebaca ngimla bengin nget palat ya kata. Bat dina mata dang ni ublei ulak benlek tangkat tu tinggi nget tangkat tu ya ublei. Habu jis wang uni pet hang ni wang sepang ni ujur ringkau. Hang itu po cai kebaca itu po jong jisu pitem nem ki kan thai bi habaki shet ki lom ki kan jatendur. Mo bat habaki shet Kijudan kini sentiu klau kini jor klau ki bala deki ko bikin penrehem ke ding ke bikin le ki ket gini bat ki kawang gini hakato ke ding bat ban penrehem hakato ke ding te jisu habuang ban kawang halawak ding ukro spangata ukdong spang jinglong jong kini ki jor kini ki sentiu ki baki po itana adu kata tang baka bakut jong ki de be ha hading ban penrehem ya hakato ke ding baki shet ki kemi hayeng ni ke ibu jisu mot habuang ni Ublei pipet ben kikan thai kiba stanat iksentiu pipet iksentiu gejat pekijat kisentiu kajing itanat kajing pu kajing kajing yabit kajing ki rong gejat pekijat ki dur kijat pekijat uji suwang kumno lada ublei ulak bantau itanat order hado kata kibitanat kiba tang sipor kiba tang sibet kila telot no tang sibet kila yap no mo ulapan penitinan hado kato winning sentiu bitanat bah uba pi kenman tu sentiu yang queen of the night mo dan itu ni hasin yang sentiu Bethlehem uba tang menmit tang simit upo lado upo kenman do nagin si bit bah upo tang por menmit tang simit kacing itanat itu sentiu pipet lasai Indonesia uji suang lado bleu laban tau itu ki jing thung ki bitanat hadu kata ki bakut jong ki jelop yap no mapi ki ban imbam cukut bat hatu phimlong ki bakordor hatu phimla ba phimnget hatu phimla ban nget baula ban sumar ya piru hatu phimla ban nget ba kata ki ka ba phi khuslai mapi kan sokut no kan sokut kasam ko ongkom no kajing yam kan ne tang simit ka step kanwan barbor ngi penjong hi mangi ya mit da kijing khuslai ke jungi piju lap nem la da dei kapor ba phi khuslai spange ge mju step kan no da phi yo thia ba da phi yo thia ba pinda phi hun li kijing yo thia phi ngo mar ya thia mar ya ke kadar da pengat da pi kuslai bre pi phasa kadang pi phasa kaman ka no mit pi pe ka bio dong kan arsitek dong tia ni pi pe biang si wo dong kan arsau san ka jong ga mit na mak blai ba kuslai
ba khuslai. Yes. Kadai. Joseph ya berkata, balin khuslai, tia longkum ki kelong, lagi tia ne ki yo tia pedok. Amen. Dan kamban khuslai. Nama balai mentoyo. Uji suang wong wadu kejingit kejong pi kabasan hang ni wong no. Kadang-kadang kabalay puway lay puar. Namar kata wat khuslay la kabaong ke bangin bam la ni ke bangin di la ni ke bangin kup. Nabaya kita ke baro ki gentle ki awat. Kabasan kajing khuslay kapenlong yangi bangin longkum ki bamnget. Wong namar kajing khuslay mano bale amta ki bamnget ki khuslay. Wong ladap hi khuslay kapen sting no kajing pla kajong pi. Pi long kum ki bamnget ke kaban penya per pi habakum ta na ki bamnget lada ma pi upya kende ma pi upya kuslai ma pi upya mare kuma mare maki mo pi ya ten shini shogilo pi upya le kuma le tu mo kuma julong kam tamang ni shi aja nem tu ya li tet kamlu shogilo ya li tet ke yum tu ngaji tu ke ni ta makat ni la ja teng ngat ala dia po lockdown pok lockdown ni kita khuslai probability jing bam tu ni. Pok bang apa sih yang ilok jangan yang kayak gini kasos kapan dia amno. Mau ngamtip ti yang beli pitiet. No begitu dia tiet lang. Nya dan sangut hayeng nya tiet san borniu kau. Not channel tu nya le kembali lagi banget. Mo nya khuslai ki banget. Mo nyiting boyo ki kun kim yo kam ni li pen bam pisalang kum pen bam ki banget. Nyiting ba yo ngasa marway ngan le mele lang kum ki bam ngan tur baik kum tur ki bam ngan nyiting entah ko ki samla wat khuslai semang kata nama ngakar ni kum tabu ju syakri pedang ki samla dan sipun ki samla pitem nem ki penpat ling ya la ka jong jingem nama baik khuslai kata ba yo sa marway dang la balik marway sabneng bannya balik angut sedujak. Amen. Amen. Ni khuslai siapa kata? Khuslai yang asa sisa marway kumto. Doi kan putra nai. Doi blin punya gendu. Hakawe ni Bible study ngasa keren sipang ubuas sawan. Kumno ba pin siam ubuas nyupi. Kumno ba pin nong kataka. Ubuas u bakin siam kirut yapi. Tala advertise biang. Wat khuslai sepang jing pulih kejong pi ngan yo ne pila doi bublin pen pas lo pen pas pila yo ka percentage ko ba dang khuslai pada ni ngan yo kam ne ni ngan yo jing pulih ne wat khuslai hang ni kita di ke bagi bangit kile wong ki gentle kile kumta ni berbo ki jing jing bangit kalong ni duai tengi duai ken tang mandala dap doi pada sa ko mga jung ong ipi berbor ni le amnu ni wan khmat jung blay ni wan ra itu jing jingi ni wan ra long ko misendok ni wan ra khmat jung blay try ni play itu sendok try pe kini jing jung pe kini jing pang try ngasai ngawan ra khmat jung me try pe kini ki khun ki jung ka jing run ra ki jung try pen kalai ki try di tang mame bala ban le ngila bu khmat jung try kum tu try le kin ko pa pet kani ki jing kedo ni jing kam try ngawan ra khmat jung me blay ni lawan ra ngila prang to khmat jung blay hang tu Bat swabu beliau nyok leye. Mari ong amen. Ngilum biang kita bakat. Ngisarak biang nak. Hakapo bu beliau munne. Upet seno tu jeng pang mi. Lakit hi. Upet seno tu jeng mi. Lakit hi. Kata di kei bagi bamnget kile. Ki bamnget kile. Kum tawang. Wat le kum bale ki gentle. Jangan penkut nak tak. Kabak kado dengan ini. Minta uang kini di kei baka jing khuslai gale. Kajing khuslai ka penher dor yu blai. Kajing khuslai ka penher dor pi. Kajing khuslai compensate so pi. Kajing khuslai ka kejap ya kajing nget kejong pi. Kajing khuslai ka penlong pi kum ki bamnget. Minta kei pat ka dawai. Ngau pi menangan ai prescription tho ini dawai. Bangan ai. Ya pi. Kei ka dawai nakam da kajing khuslai. Kadok ka balai pulai. Ini. Wong Henry penyawat swai ke hima ublay bat ya ke hok cuma kaban ningkong dawai beningkong ikuli beningkong bapti bendi di ini mut kali kata ba man la kasngi bo ningkong ya ublay wat swai ningkong ya ublay bat yeki jung baro
wat shwa yau shwa ba pinwat ya jing ko jing kya shwa ba pinwat ya jing jing keku shwa ba pinwat gi ba wang wat shwa yau blai bo ning kong yau blai hang ni hab wang wat shwa ka ba mot ba ki jing kwa gi jong pi ba ki jing pen le jing mot jong pi ba ki jing khuslai jong pi ba ka ki khmat ki jong pi ki jing kwa ki jong pi ki jing shram jong pi ba la da kita ba ki dei nakamta jong ublai la da ublai wan ning kong ha ka jing yem ka jong pi ki bara kin long baar balai kinum da long itan kumong u Augustine wang ini kintin wang ai lut ki bara ki ba pidon haublai ki jing kwa ki jong pi ki jing khuslai ki jong pi ki jing ting ki jong pi jing akta ting ki jong pi ai lut kita bara ba da pla da ai lut kita bara haublai pinlap bam dani isu haladi kata di gedawai ke bening kong nang barbo ban IT ya ke haublai kemudian ketro jing duai ke ba ngajus tanah barbo ke bangin nang bangin duai kumni barbo atrai to ai yang ai ke jing sok bangan nang bangan pediang ya kita ki bangamla bangan penkela ya ke jing slur bangala ban penkela ya kita ki bangala ban penkela bat ya ke jing start bat bangala bangan tip ke kamon ke chome kata ban IT berbor ya ki hakikati ki chong ublai tadi kuli beningkong di arsen license hausin singim lele nu kuli na di mo kuli baar untuk ko ong humne rekod kaba live husa pe hangni uji su ong humne nama kata wat khuslai nak benta kabala shai bat la di pipet beki kentien gi jingpen kod kejung jisu nei pila de pulina do akusan wang wat khuslai Penjen dalah harai bu jisun penkut da ke happy ending banong ba wat khuslai nama ba kacing em kan ni ke basuk kacing em kan ni ke babyang henry penkut pada hai jing penkut ni wang naba kata kalasai kan khuslai nak bentala ka jong ngamu ya kasngi kalabyang la ka jong ka basnio jisu ni wang ba ka wai poi kasngi kan non be hikai ke basnio ko baca wang ningkong wat khuslai ngidang mut thai bunong ya kasngi kalabyang la ka jong kai ke babah upen kut pada da ka bong makan sniu hi kijing jahi kijing pang kinwan hi kijing tenjo kinwan hi ki breu kin iben ni phi kum jo kin kren kum toi phi kin le kum toi phi pen ngat hi ta ki ba khoi tang ba wang kum ne wang wat khuslai na kum tala shai na ba kata kala shai kan khuslai na kum tala ka jong menengong ka beningkong ukuli beningkong de IT ki bar hoblai ka baar pada nang ban put nani ban im ya ka jing im shi senjam lani ngabu kitin paring one step at a time shisngi ha shi senjam hoblai mut bo put yala ka jong ka jing im ke mumut banong ka mumut banang bandro yulan ha ka jing im ka jong pi lada kawan ke jing pensoi ban khuslai kili le dengan jing kili lada ka jing khuslai ka dei pang ke ka bla ja menin ta dei la shabar uput lada ka jing khuslai ka dei pang ke ka ban saja la shamsnem kata ro dei pang shabar uput balai namar ban hangni ka tin ke jong blai ka pen kan mau ngiu chi suong no uchi su hikai wang ba wat Cutan ya kajing khuslai jong kalasai jong ka menin banuan ra asara mentah pipule ke kitab jingwa sonsenai ki jingis nei ki jingu ki thamai manla ka step ladang pen shai pen kelai ta kemut kumni mun nak benta ka wei pakai ka sngi kadon ke jingai nak benta ka to sngi kadon ka grace nak benta ka to sngi ti ladang khuslai pang ka menin kato kabari ke benta jong kajing ayai ke banam tang benta sngi pila luti no pila shi to ngan sha ai kanuksa shibo benta kajing ayai ke blai IP benta sngi ke dei 100% shispa ki ai ki bapnya lingba benta sngi kamut kani ke shispa persen kan din nam tam tak sngi pi khuslai ya ka bamenin pi nang penlang pi khuslai jong ka balasai pi nang penlang te kamut kumno kamut bapnya le ekjinge ki bashispa persen pendon stang lai 4% sau 4% jongka jingaye nama balai nama bapikus lai nakam tak balasai uji suang nakam tak lasai ap lasai nakam tak lasai kadon ke jingaye ka balasai
nak mentam tak sini mentak sini ya ka ba menen klalek phemla le ishu nai kuslai bo pot yala ka jong ka ching im bo pot din nam ta daw uchi su hi kai yangi to ai hangi ka jing bam chingi bahala ka singi kamana kai ngi kai ni spang ta banang ban shanya you blay shi senjam amen la blay un jin dala pin ilun lupai ngi ki ngin jin dala num nut ban shim ya ka senjam pi ka jing kuslai berabor ka pentli nakamenta ya ka bor ka ba ngidon kam larangi shim ya ka jing kuslai jong kalasai bat ya ka jing babi jong kemenin ngi luti no nakamenta ya ka bor ka bangidon kam menta kasngi ngaju stunat iti jing rai tin paring bo one day at a time sweet Jesus, that's all I'm asking for. She's senjam, she's ni try Jisu tang kata ko ki para bangidon na pleng jo pi ki bak jing ya lenti jo pi ki kia ki hado rata kaktin ke jong bli pen ke mau ngi im nang ban im ro ban chania nong trai kat ni ngala ban sha tang kat ni menta kasngi nganom pin so sat nganom pin khia la ka jong jing im tang mga khuslai ke ke banja la shai kasngi ke banja la shamsnam ngan chania hame ngan it lut hame nang ban im da kata ublei la da ulong ningkong ha ka jing im ke jong pi la da pin nang ban chania ya ka menta ka jong pi hau ya ka la shai ka jong pi hau ka jing im ka jong pi kan long worry free amen pen lat na ki jing pang ki babun pen lat na ka jing do thia ka babun pen lat na ka jing ling amen sim ka babun pen lat na ka jing bisa ka babun bel khat yang abat pi pen im ka jing im ka ban nang chan ya hau tungin wan hau ka jing doi ko pa ba beneng hakmat chong mi wan han ka step ka pamta ni aingo ba melong ublay uba bahakin ko try ph nga melong ublay uba sumar sukherengi melong ublay uba perkat siya pangjongi melong ublay uba eat yang ikin ko try ph nga mat bonse la syukur no ingi la pinsyap ting yang ikin ko try dagi jing kuslay ki babon dagi jing do jing kermen ki babon siya panggajing em kin ko try yanongin syap ting yanongin kau et try ngidon yami ublay uba baha ubadan tay ki jing temu ki bapa ubadan tay ki ba koridor nak menta ka jing em ga jingi ablay janga try ngin pai shame ngin pet shame kin ko try ka jing pang kan long ayu ka jing shitom kan long ayu ka jing kerdo kan long ayu kin ko try be janga ki jing kuslai kin long ayu kin ko pa be janga ni shania hame kin ko try me perkat shapang jingi me eat yangi me kedup yang ikin ko try be jinga nginwan ban ya thu yami nginwan ban bread ha making ko try be jinga kijing ket kijing ki kya palat yang ikin ko pa be jinga kijing khuslai kijing ki ban ben yang ikin ko try be jinga but ki pin sauce sat kijing em kijing ikin ko try ngim pai sha kadiang ngim pai sha mon kin ko try be jinga ni pet shame ablay be jinga hakan ga sngi ka bamenta ablay jinga ni shania hame kin ko try ni sno hame ablay be jinga amdan jubab syakadiang syakaman shani bat chatai amdan jingpin khia shawai bat shani dan tang hame ablay changa kin ko try ni pet shame kin ko try be ni pet shame kan